family and his soul rests in peace. And he has the best life ever he is. And we will make him proud in every. Kakana kabasusi halandet jong kador pahalkam kabalapur state bha u official jong ka sipai duriau bat katengah jong u kanohi ka school haka jing le sang pengat jong ki hadin badang sudap yatho u lieutenant jong ki sipai duriau u Vini Narwal u balasyak peniap haka te ka jing syak thombor haka sngi ba ar alfu altarik u yayong arjar afusan bat katengah jong u kebalai poi kha haka khat riu tarik u yayong ka jing perslam jong ka visa jong ka Switzerland kala penlong yaki ban poi sya pahalkam u lieutenant sipai duriau u Vini Narwal bat katengah jong u kahimansi kabadai kanohi ka school kidai kisijur ki balapan iya kador ki balapan iya ka jingcia ka basngusi hakawei na ka jaka jongok kai ka baitinat bah ha Kashmir hadin ba alfon ringut kinong jongok kai perthai kilaya pa ka jingsa thombor jong kile no ha kasngi ba ar layatu ki bahiyang sam jong kitai ki arngut barki he sipai duriau kitai ki arngut kliatho Henry usngi mensua barkidan habai saran hajan kanong ba pahalkam haka jela anan nak jong ka Jammu and Kashmir kumsi benta jong ka jinga tho song kurim jong ki kila thamu ban la sha Switzerland Henry ka visa kala simpor palan kila song la sa ha pahalkam na yathu ki bahayi hasam kani ka jingsha thambor ka basir khai haka sni ba kala je hadin sa phupra kanta ba kila yai lang ba ya ka Srinagar haka por bakador jong ki arngon kadang sapriang bah ki social media haka sni ba empat lapan tip ya ka jinglong jong tei ubriu ubati Ahmadan bar kasamla ka basngusi hajan jong u kabadang dang ya ki khadu ya tho song kurim jong ka bat om chemnala ru ban tip ilau tei ubriu udang im ni em UST lapan iya ka dor jong ka angot Ahmadan syaklong ying jong ka mansi kabadan haka ying sektor sapun nyau jong ka kurakram ho ka de maka bat utenga jong ka bati Ahmadan laong ka matenal an ka himansi kababita kabadai de kawe ka kerteng ki hek jong ka nevi kala ong kerpang bakane ka dor ka dai jong ulit Narwal bat ka himansi ka tengah jong u ya kate ka dor lapan sapriang pajba haki social media hadin balaja kate ka jing syak thombor ya kane la sam ka tanan pathai khubor ka Press Trust of India hadin balapan bait da Srinagar Srinagar ikum balanyon haka mobile phone bat kam dai ka jing sim screen la ong wei ubriu haka office rekam jong ka PTI hadali kalong yeng kablay asngau ya kani ka jing syak thambor haka jan mit jong ka sngi ba ar slam ba shua ba kani ka khubor kan mi ha television ka himansyal kala phone ya upara jong ka ulakshen ban ong ba kile no klap niap ya ubini ngikermen makam dai ka basisha Henry nang tagi dor jong ki glas dang ban sapriang haki social media bat kilar patai khubor dai hang ta bangilatem la ong ka babita kikmi kikpa jong ka himansi kelahir marmar sya pahalkam rengkar bat ukpa jong ulit Narwal urajesh Narwal ubadan hakarnal hakajan mi jong ka sngi ba ar da ka jingdo jingkerman bandon rengkat bat ki khun jong ki ya kamet iap jong lieutenant Vini Narwal lawan raja dalhi haka sngi ba ar bat an penkit yakka da kaling sun syakarnal haharyana kini ke arngut klayate lok hakan riu tarik uyayong bat glaya poikha ha Masuri Uttarakhand ta hadin sipo sngi kata haka khat riu tarik uyayong lapan kut no ya ka jing khawai song kerim jong ki ha upunai kelal kon kilong yeng jong ki kelal phai no haka bakalan ti kalalong ko bacangai ukpa jong ka himansi bat ukpa jong ulit Narwal kilong ki paralok bajan bha la thmu ban long ka jing yaso jong ka jing e bat ka jing dai ka bajeliu hapok ka yeng jong ki ha karnal ka jan song kurim jong u officer navy kadang sakut bah haka kamra bu jan kapla la jing le jong u kabala plat sitang na ka Masuri haka baula sedang ya ka jing im ka bathmai bat ka himansi menta ka yathu ya ka jing yathu khana saphang ka jing lanti ka jong ki ka bakhamla ban pendem Henry ka bla sudukut kan san tang sitang por haka jing ya dai bat ka jing ya lanti jong ki भारत माता की जय।